Balei ke sorkar kabut sngi penkut iaka cherry blossom hak sngi Sunday. Bat katei daw bagi Nongialam niam Kristan kim pyrshah halor katei ke benta. Kum riewngeit Kristan kebahan balei katei ke TAMASA. Kini gede ke benta hakne kebidu ke bamanta. Dan kung nyepet shwa ya ke jingkeli ke boong. Balei ke sorkar ke pyllong ya katei ke closing ceremony hak katei ke sngi utrai le ke sngi Sunday. Balei kembu haki wepat ke sngi. Don lightly jingshisha halandet jongkane. Kabanangkong ngitip bayar ke sorkar la pyllong bat la penyait lagi briu ki bal ajit da mangamupi. Bat ngitip bru baga jala magalaya la syong shnong lagi babun dijak bendrim bat kijak niam beper. Kumta ki Nongialam dan ki bayalam ya ke sorkar ki don ki balei ki Kristan bat ki don ru ki bumdei ki Kristan. Ki don hala gejong gejingi bat hala gejong karkom perkhat. Kumta nagaliang jong ke sorkar kam da kin kerpang lane kam da nyau kyntang ya ke sngi Sunday. Kaba ke sngi Sunday kadai ka wei ke sngi syuti na kinyau tili ke sngi jong tayo. Ya ki bumdei ki Kristan kila benle kat ke bakimon. Omdon ke batek ke bakomik kila benek treh kita. Kila ban cangkai shene setai kumbalong hagi wepat ki sngi. Nangta ha ke sngi Sunday baru ki office sorkar ne ki jakat rekam lagadai jong ki company lane ki riewngeit ki khang om tang kata ki school ki college ne ki wei ki jakapule ha ke sngi Sunday ki khang. Kumta lada penkut ya katei ke TAMASA ha katei ke sngi ki briu na po na ne ba tung jala bat na saba ke India klempep kinwan tuoi kinwan simenta syakatei ke TAMASA hababun kinongwan ke pendap ru ya katei ke jaka haba kadap ke jaka kasai karben ru kapla jong kita ki bopek bat panyai le katei ke TAMASA ngatarai om don na pedeng jungi baron ya ke business si peulak tengka bat kemit tipat banyo tang syajar tengka baro ngi kwa banyo bunsya eke ke banyo pendet. Kumta kajing bu ya ke sngi penkut ha ke sngi Sunday kajing temu bat kajing kemit lenti hi kalong ban kam kring ya ki paitbah bobun ki bakantup naduk ki kena school ki kena pulei ki nong kam sorkar ki nong bela ki banapo bat ki banaba jong jala ban naik pej lane ban naik simenta ha katei TAMASA. Kablai kajing pyllong ya katei ke TAMASA ha ke sngi Sunday kadai nama jingshisha bat kajing ailat jong ki bor ke balei pej ya katei ke jaka kamtam ke bor shnong ke balei ke bor ke bakli du ha ke balei bat katei ke jaka la la se banlong ke jingshisha jong kitei ki bor balei pej yo kadai kumba na keren na keno lagi bubun ba kila ada penyo pisa hai balei bat kita ke benta na kaliang jonga ngam don jing snguper namar uei bala ban light na kitersim jong ki lut tengka Sipeu tengka ngi badon hamadan ngirang khar ngirang tap supply menta lagi peu hajar ki pelak tengka ke basyo manokin ban kerna eka ki riewngeit Kristan kitip has phang judas ubadei wei ni senran badon hasenda bha ba jisu ke baja tang namar ki lai peu tli ki sebai rupa usyuko usyakla udi nilal jong pendat temta kane ayu ingai pi ne ikta ki Nongialam ban syukur ya paitbah bubun balak dei ne gene ke daw bangam kwa ban kedeuti ne ban kenok ino hag dei bat katei ke benta inang dei tangi briu ni don sibun ki jingduna handei tang gawe nge kwa ban ong balada ni dei lana pidei ki riewngeit Kristan di pyrshah haba pio baki we ki lam bakla naibut lane wat sha lam bakla kajing tho na ka bible ala da ban keren ni kata wat bishni ya ki nong le kamsni lemne wat ya lok lem batki namar ke painong om dei ke ai da mangampi Henry Iblay kum sabisha bat ainong kat kum ke jingle ke jong habidei bat jing skabja jung Nongialam niam halor katei ke issue kendiat ngadan ban mat pan bagi Nongialam niam Kristan ki shim ya ke jing kai na katin ke jong blei bakam dei ki ban hikai yano ban penpat penpra ban penmi ki huri hura hapo snong po thau lane hak imlang salang lane om syam lah hikai ban yele pyrshah para briu khamtam ban yele pyrshah bat ki nong sensar ki bahaki du jong gari dan yang jong patei berokowe Henry ke ba ki syat le kalong ban hikai ban kedaunti ya ki para banget hagenti ki babek ki baha kat kum ke jing tho bat ki jing hikai na katin ke jong ble kimla ban khang ni ban penbor yano ban le nane banom le yakino bikam Henry la sha bat la i like dut hakamon jong no obre hato kum ki pai riewngeit Kristan la ban nek pej ane ban lek yashim benta ha katei ke TAMASA
Kasni Sunday haka jinget jong ki Kristan kadai kawai na ki niew tili ki sngi jong tayo. Ka bagi niew khuid ki niew kyntang bah iaka. Kadau bah ka ne kasni balei wala shum thai na ba thau bat pyllong ya ki ai baro ki badon haka ne perthi. Kaba wala kerku bat pyllong khuid ru iaka. Kumta kadai ki banget kin ai ngo bat sakri balei haka ne kasni. Tama ki jing kerku bat ki jing dap kerhai ki ba balei wala the bat pyllong iaka. Bat haka ne kasni kat kum jinget ki Kristan umla banyak dia thet banyak treh kita banyak shalom shawa banyak jelek sembah ne banyak kino ki kam ki balak mana bat ki balak thok hak bible ti jar balak pelat ya kata open kenya ko hukum bujong blei ti uno open kenya ko hukum ule ya ke pop bat ke bainong jong ko pop kalong bujingyap la ka de ke jingyap jong do na ne ke jingyap ke bakanyam sing hak jinget Kristan hadin ke jingyap na ke ne ke parthei kadon ke jingmi pat bat ke jingyap sasisen bat haka ke jingmi pat ki bahok ki kiu shabaneng bat ki bapop on bread ki shadu jokti kabelom ke jingyap bom skut bat katei ganja haka ke sni ke bakadu ke sni ke ba ublei unsa bisha ya we po we ubriu ubran hagani ke parthei amar kata kamdei yangai pi ban bishar ki we na bala thoru bat bishar ki we na ba unsa bishar pi kumut ublei unsa bishar ni ngai pi ane kat kum kata ke jingle ke jung Kimi ki kaba kim la ban ajing im ya ki khon ro kim la ban pat na im ya ki kimi ki kaba hendai ke dei ngi shmet ban ri ban sumar khoi ya kata ke jingai ban ka kum ban pim ya lade kumta ka syong ha kita ki banget kaldi ke bakum lo kim nyat ublei ulai kelut ini bangin jiat keno kaldi ke bangkwa banyat kaldi ke bakelut ke don shibun ke jing penbernya ini kemen ini semua bunru ibnya yang kena kalti Henry kalti ke bakamnya bat ke bakhim kadai kalti penilam sekejing im bat tangknyat eru ibnya yang kena kalti te tong ini kali halade hakano kalti ngidon menta hakalti jong jing semua perthei ne hakalti ke bagi persumha ya balei bombaro kiban khot atrai kinyo ban lej ke ma ibna uta ken ubale ikemun kupa janga ubah balei kamut tang namar bunyi don kerteng hak balang ningala dei ki riewngeit Kristan ningala ban yo ya ke beneng Android M ditang kita ki bayat bat ki kongo ya ke hukum bujung balei kita gen ki ban yo la im bat ki ban yo ya ke beneng tu balei ki jingsuk un yo ban kerku bat ban syai ya ki jimin berkat ke jumpi balei shibun yang sekin dapat hagwe ke video